na ki surok. Ma ki ruh ki leit lem sha ïew. Hynrei kaei kaba jia? Mynta ki leit beit sha ki ïew ki hat kumba leit ma ngi. Te imat ki leit pyrshang hi ban leh kumba leh ma ngi, kat kaba lah imat kin leh lut. Namar ba ka Voice of the People Party ka leit pynlong meeting sha ïew, ki ruh ki pynbna lem. Jia aïu ha Mawhati? Mar shu dep ka Voice of the People Party ban pynlong, ma ki ruh ki leit ban pynlong ha kajuh ka jaka. Namar ba shu khot kumba khot ka VPP, ym don nongwan. Haba ym don nongwan kaba ïap kane ka kam. Mynta man ban pynlong meeting, ki hap ban pynbiang ki kali, ki hap ban pynbiang kumba ki ju pyndonkam. Lymda ki leh kumta, kan jia biang kaba jia hapoh Mawhati. Uba ïaid lynti uba sngewbang ban pyrta prah, pyrta la uta u prah. Jaka ban kren la ka kren la u da la u. Ban pyrshang ban kynnoh. Kumba phi ju ïohsngew, khamtam nga long u sohpyrshah. Nga sngewtynnat ba ki kyrwit ïa u Bah Ardent. Namar u Bah Ardent u la ïaid katta snem u la kham satan. A long snieh kyndat. Te ngam da kwah than ba kin kyrwit ïa kine, ïoh ngam tip ïoh. Shisien kyrwit, a kyrwit, ïoh. Kata ka kumno. Te ngam sngewpher ba ki kyrwit ïa u Bah Ardent. Shu don ki briew kiba nang bha. Lada i khubor ba la mih, khubor pyrshah ïa u Bah Ardent. Phi la mad mo ki ong. Kumba ngi la mad. Te sngewthuh u Bah Ardent la mad to ba sngewthuh. Te hynrei nga ong haba phi ïathuh ba phi la mad ïa u Bah Ardent. Bad da phi la ong ïa mynta phi la mad, da lynti. Te balei phim ïathuh lem ïa kaei kaba nga ruh nga mad ïa phi kein. Mar ïa mad te. Phi wan mad ïa u Bah Ardent, u Bah Ardent u mad ïa phi. Te kine ki dei kiei kiei kiba ngi hap ban pynshong nongrim kum ki paidbah. Ngi hikai ïa u paidbah ba un pynshong nongrim. Bad tang ïa kine ki khyndiat snem kiba ngi la ïaid lynti, lehse kum ka Voice of the People Party ngi. Hynrei nga sngewthuh ha ka jingïaid lynti ba ngi sdang ïa ka clean politics, kito ki symbai kiba ngi bet kylleng kylleng kim leh na ei, ki la rung. Bad ki la sdang ban sngewthuh. Bad kum ngam don ka jingartatien, nga ïohi shai ba ym don shuh ba lah ban khang ïa ka Voice of the People Party ba kan synshar naduh u snem 2018. Namar nga i ka kti ka jong U Blei ka don ryngkat ha ka jingïaid lynti ka jong ngi. Ngam i tang khyndiat ruh ba ngan artatien. Bad khamtam haba nga ïohsngew ha ka snem 25, ha ka snem 24, 25, ïa kaei ka jingkren jong ki paralok ki jong ngi kiba don hapdeng ka jingtlot jong ka jingim ka jong ki. Lehse ki bym lah ban ïeh ïa kata ka jingdih ka kiad kaba ngi ju ong, oh, ki myndih. Mo, lehse ngi ju kren kumta. Haba nga ïohsngew ïa ka jingkren ka jong ki, nga pynshong nongrim ha lade. Nga ong lada ki briew kiba kum kine ruh ki sngewthuh. Namar balei ki ong ba ngi la ïoh pisa. Ong nga te ngam ai pisa ho. Ki ong em, ngim pan pisa na phi. Tangba ngi ong ba ngi la ïoh pisa. Tangba mynta te ngim pyrkhat shuh ïa lade, ngi pyrkhat ïa ka lawei ki khun, ngin thep ïa u prah. Te lada ki briew kiba kum kita ruh, kiba ngi ïa peit ñiewbeiñ ïa ki ba ki dei tang ki nongdih, hynrei ki ong ngi ruh ngim pyrkhat shuh ïa lade. Wat la ngi ïoh pai kiad, hynrei ngi pyrkhat ïa ki khun, ka vote ha u prah. Te lada ki briew kiba tlot kumta ha ka jinglong briew bapli mo, ka jinglong briew ba tlot. Ki dang pyrkhat ïa ka lawei katno tam hi kine mynta ki khynnah samla jong ngi kiba nang kiba stad, ki longkmie kiba mad ïa ka jingeh. Kum ki nongïalam ngi sngewthuh haba ngi ïaid lynti, haba ngi rung sha khlaw, ngi i kine ki tieng bah, ngim pynleit jingmut ïa kine ki tieng bah kiba sang. Ngi peit ïa une u phrang kynbat uba shah kyrñiuh. U dei une uba don bad ka Voice of the People Party. U dei une uba sngewthuh ïa ka jingeh, bad u dei une uba phim lah ban kheiñ jingkheiñ, phim lah ban ñiew ïa ki tieng, phim lah ban ñiew. Na kata ka dei ka jingïaid lynti ka jong ngi kaba ngi i. Ba ka jingkyrmen jong ka jaitbynriew kumba ka long, ka long ka Voice of the People Party. Namar ka nongrim, namar ki nongïalam kiba don hapoh kane ka party ki la da pyni shisha. Lada ngi phai dien khyndiat ïa i Doctor Ricky. Mo, uwei na ki nongseng, uwei na ki nongïalam kiba ka party ka la pyni. Bad uwei na ki MP kiba la ïoh ïa ka jingïeit u paidbah. Balei u paidbah u ïeit ïa i Doctor Ricky? Namar kata ka jinglong kaba kum ka party ngi ju ïa pynpaw na ka por sha ka por. Ba ngi ju ong ba haba phi don bad ngi ka Voice of the People Party, la phi long uwei uwei ruh, la phi long u MP lane u MLA, u MDC, phi hap ban long kumba phi ju long. U briew baroh shi katta. Ngin ym pynshlur ba phin pynpher noh lane leh pher noh ïa lade, namar ba nga long MDC, ngan kham ak noh khyndiat. Namar ba nga la long MLA ngan ak noh khyndiat. Namar ba nga la long MP ngan ak noh. Kum kata ha ka party jong ngi ngim pynshlur ban ïong phi dei ban long normal kumba ong ka ktien. Long kumba ju long. Bad shisha ngi la pyrshang bad i Doctor Ricky la pyni ïa kata ka jinglong kumba i long. U briew uba sngewrit, uba pariah, uba bha bad uba don ïa ka nongrim bad ka thong ban pyndep. Ka dei kata kaba pynlong ïa ki paidbah ba kin ïeit. U briew uba trei shitom ïa kata ka kamram ba la pynshet da u paidbah kum u MP. Ym dei tang ba kren hapoh Parliament, ki jingthoh kiba bun bad shibun kiei kiei bad ka jingpyntreikam ïa ki skim. Ba nga leit kylleng kylleng, ki briew ki ong ngim pat ju ïoh skim kumba ngi ïoh ha kane. Kane kaei kaei kaba ngi kren sha u paidbah ngi leh ha la i jong i bynta ba la pynshet ngi. Kum ki MLA ngi leh ïa kata. Phi mutdur lada ka long shisha kumba ki mih ha ki kot khubor ba uta u Ardent u shu leit ha la kylleng ka ri constituency um leh ei, ngan shu jop kai 15 snem. U bit haduh kata u paidbah Nongkrem ban ong lada ngam leh ei, khlem pisa, khlem ei ei, pynli, tyrkhong, pynjop 15 snem. Ngam leh u bit kata u paidbah Nongkrem. U paidbah Nongkrem u tip u Bah Ardent u leh aïu. Hynrei kum u shakri jong u paidbah uba nga la da ïoh da ka tulop, ngam sngew ba ka dei ka kamram jong nga ban put rynsieng aïu nga leh mynta ka constituency namar ka kamram ka jong nga. Lada nga mynta nga trei shitom, nga pynheh ïa ki khun ki kti, nga buh skul ïa ki, nga bsa ïa ki, nga leit ïathuh khana kylleng ka shnong ka thaw ba nga leh kumta ïa ki khun. Ka dei ka kamram jong nga kum u kpa. Ka dei ka kamram ka jong nga kum u MLA, u shakri jong ka Nongkrem constituency ban leh ïa kaei kaba nga dei ban leh bad kaba nga lah ban leh. Ba kata ka long ka jingkut ka jong nga bad ki paidbah Nongkrem. Naduh ka sngi nyngkong nga la ong pa peit ka kamram jong u MLA kam dei mo ba ngan leit beh ïa phi. Lada nga lap phi pyntip ngan leh, lada ngam lap wat lada phi pyntip wat sngew ei. Namar ngam dei ba ngan leit shang makia, leit khwai dohkha, ne ngan leit namar ka kam jong ki paidbah. Nga pynpor namar ka jaitbynriew, na kata ki paidbah Nongkrem ki sngewthuh. 2023 haba nga wan, nga ïakhun biang ïa ka election. Nga khlem mih baroh 5 snem. Bad hadien ba ngi form ïa ka party ngi la leit kylleng kylleng. Ka naduh ba constituency ki ong te, ki wan sa kita ki heh spah kiba shu theh beit shu ai noh kot beit kaba kwah. Kwah mynta ïoh noh mynta. Hynrei da dep ka election nga tam 6,000 duna. Kata ka dei ka jingpynshong nongrim jong u paidbah. Bad nga ngeit ba u paidbah un ym shu ai kum kata ka rai ka jingjop. Lada nga dei u briew ba shu heh tang kata ka tngam kylleng kylleng. Ngi sngewthuh ba une wat hapdeng katne ka jing u ïaid ïa kane ka nongrim ban pynsngewthuh lem ïa kiwei. Bad mynnin ka don ka jingkyrduh jong ki nongtrei kiba ha khmat, ki nongïalam jong ka party hangtei hapoh Nongkrem. Ngi ithuh ba kata ka mynsiem ka rhem. Ka rhem. Ha ka jingshisha ngam dei ban don ha ka meeting, hynrei na ki daw kiba ngam lah kiar nga hap ban don. Bad nga ïoh ban ïadon ryngkat bad ki. Hangto nga ïohi kata ka mynsiem kaba skhem ka jong ki. Namar ki la sngewthuh, ki la shah shitom. Bad ki i ba kata ka nongrim kaba ngi la sdang na Nongkrem constituency mynta ka pur kylleng kylleng. Mynshuwa ki briew ki ong, tang ha Nongkrem tang ka long kata ka election khlem pisa, hynrei ki leit shawei shawei. Hynrei mynta ym dei tang ha Nongkrem. MP nga la jop 32 tylli na ki 36 tylli constituency. Te kum ka party kaba buh thong ban jop, ngi buh ruh ïa kane kawei ka thong. Ba ka 28 hi ka thong ka jong ngi ka long kaba duna eh. Ngi dei ban jop 32 na ka 36. Balei ngi buh ïa kane ka 32 na ka 36 kaba duna eh? Ka lah ban long 34, 35. Kam don kiei kiei kiba eh ha khmat U Blei uba ngi kyrpad, uba ïa ka dohnud ka jong ngi, kaba than ba ngin ai ka jingshakri ban pynkylla ïa kane ka ri ka jong ngi. Ngi buh thong ba lada ngi don ha kaba ym dei tang ba ngin shu kut ka sam scheme lane beh ïa briew. Ban trei shitom ban transform ïa ka Meghalaya. Mynta ngi ïaid ha kata ka jingïaid lynti ban revive, ban restore, ban revive, ban pynim ïa kata ka synshar paidbah kaba shisha hapdeng jong ngi ka jaitbynriew. Ban restore lane ban pynphai pat ïa kaei kaei kaba bha, kaba la sniew, kaba la jah noh, kaba ym don shuh ba ïakren, la ka akor ka burom, ka jingïatylli, ka jingïeit, kiba bun kiei kiei ngi ïaid mynta ngi pyntlun. Hynrei la U Blei u ibit, ki paidbah ki ai ka jingshaniah, ngam don ka jingartatien naduh 28, ka thong ka jong ngi ka long ban transform. Lada kiwei kiwei ki state hapoh India nga peit, na kawei ka sorkar sha kawei ka sorkar, ka thong ka jong ngi ka long ban nang kyntiew shuh shuh ki project lane ki program kiba bun ki leh na ka bynta ban pynthikna ba kane ka jylla jong ngi kan kham paw ban ïa kawei pat. Ngi U Blei u la kyrkhu palat. ïa kane ka jylla ka jong ngi. Ka donkam tang ba ngin pyntlun ïa ki kam, ba ngin buh ïa ka thong ba ngi ruh ngin ym dei ka jylla kaba sahdien, hynrei ngin dei ka jylla kaba kiew ha ki liang baroh. Ban wanrah ïa kata ka nam, ban wanrah ïa kata ka burom. Te namar kata ngi buh thong ba kam dei ban duna ïa kata ka 32. Balei ba ngi da buh thong? Namar haba ngi buh thong lada ngi jop 32, 36, kam mut ba ngin ym pynïeng sha Garo Hills lada ngim jop. Ka don ka jingkyrmen ba ngin jop wat na Garo Hills. Lada ngi kham lah ban trei shitom ngin kham jop. Ka daw hi ka long haba ngi ïoh ïa kata ka jingjop 32 na ka 36, phi ngim donkam ban ïa pynbap noh ban noh haba ngi kren ïa ka hok ka jong ngi. Teng teng ban ïa kren ïa la ka jong ka hok ngi hap ban ïa khroh briew, em. Ban ïa kren ïa ka hok ka jong ngi. Khlem da don ka jingthmu ban knieh noh ïa ka hok ka jong kiwei, ngim da donkam ban ïa pynbap noh ban noh. Namar kata ka long kaba donkam ïa ngi ba ngin sngewthuh 32 kaba duna eh na ka 36 ngi dei ban khun. Bad kumba ka long mynta ngam don ka jingartatien. Ngam don ka jingartatien. Bad nga tip ba ha kane ka MP election kumba ïohsngew sharum shaneng ka jingkren ngi ïaid bad phi peit ïa ka jinglong jingman jong kiwei ki seng saiñ pyrthei, ngi sngewthuh ba u paidbah uba bun mynta u phai khmat. Bad ka la mih hi ka sur kat sha bynta, em, ngin ailad noh ïa ka Voice of the People Party. Ngin ailad naduh u 28. Kata ka jingailad ka jong ki, nga ngeit kan ym kut noh tang shisien. Hynrei kan da long ka jingpynskhem pat ïa ka Voice of the People Party ba kan neh ha kata ka sorkar ha ka jingsynshar. Da kaba ngi trei hok ïa ki kam kiba ngi dei ban trei bad ngin pyndep ïa kata ka kamram ka jong ngi kum ki nongmihkhmat bad kum ka party. Te ka jingkwah ka jong ngi namar kata haba ngi wan sha phi kumne ka long ba ngin pynsngewthuh ïa phi ki paidbah. Te namar kata ka daw ngi haba ngi leit sha ki paidbah ngi pynsngewthuh ïa kata ka bor. Bad ba kata ka bor ka jong ki ka dei ban long kaba ym lah ban pynbakla pat da kumwei pat. Kat haduh ba ngi kwah ba kata ka rukom pyrkhat jong ki paidbah kan long thik kum ka rukom pyrkhat jong ki paidbah sha kiwei kiwei ki jylla kiba bud ïa ka nongrim jong ka party bad ïa kita ki nongïalam kiba ngi shaniah. Te mut phi ki paidbah phi bud ïa ka Voice of the People Party, ym dei namar ba phi ïeit ïa u Bah Ardent, ym dei kata ka nongrim kaba ngi pynsngew ïa phi. Phi bud bad phi ïeng ha kata ka nongrim. Kata ka dei kaba ngi kwah. Ngi leit kylleng kylleng ban pynsngewthuh ba ka jingmut jingpyrkhat jong ki paidbah kiba phai sha ka Voice of the People Party ki dei ban don dei tang kawei ka thong. Ba kata ka long ba ka Voice of the People Party ka dei ban synshar naduh u snem 28. Kam dei ban don pat da ka rukom pyrkhat ar lai pyrkhat. Ngin ym ailad hapoh ka party ba kan don da kawei pat ka rukom pyrkhat kaba bakla ba phi phai khmat sha ka Voice of the People Party haduh mynta phim pat thikna pat la phin kyrshan ne em ïa ka Voice of the People Party. Namar phi ap haduh lade ka por ban ïoh tiket tang ba lada. Ha? La kren kein ïa ka Voice of the People Party. O nga la don mynta ha ka Voice of the People Party. Nga kwah ba ka Voice of the People Party kan synshar, hynrei dang mih tang ba lada. Mut ka mut lada ïoh tiket uba nga sngew ïahap. Lada ïoh tiket une uba nga kwah. Ïa kaba kum kata nga kwah ba phin ïehnoh naduh mynta ka janmiet. Ïa kaba kum kata ka jingpyrkhat. Ki nongkyrshan jong ka Voice of the People Party ngi kwah ba kin leit beit sha ïing, lane ha ka jingmut ka jong ki kan ym mih tang kawei, ngim tip. Ngi tip tang kawei ba ka Voice of the People Party ka dei ban jop na Umsning constituency ha u snem 28. Kata ka dei ka thong kaba phi dei ban buh. Ym dei pat ban ong tang lada lane lada ka long kumta, em. Kata ka dei ban kut noh mynta ka miet. Da phi don ïa kata ka jingrukom pyrkhat ngan ong ïa phi, kan plie lynti ïa ka Voice of the People Party ba kan ïoh ïa ka 32. Bad kan pynsuk ïa ngi ki nongïalam ba ngin ïoh ïa kata ka team kaba biang. Ka team kaba biang kaba ngin pyntlun ïa kita ki kam kiba khia kiba eh ha kita ki 5, ki 10, ki 15 snem ki ban wan. Kaban phin ïohi kane ka syrngiew kaba phin ïohi mynta kumba long hapoh District Council. Peit mynta kane hapoh District Council. Na kine ki 17 ngut ki MDC da kaba burom ïa ki. Mano ban ong ba ki lah ban jop na lade lada ym dei na ka Voice of the People Party. U paidbah mynta haba u jied nongmihkhmat, um leit peit kyrteng hangto wei. Um tip kynthei ne shynrang, u peit peit u symbol prah. Don em u prah? Kat haduh ba ha kito ki por, eh, bah, phi hap kren bha phi. Te u prah u dung phi. Te mut kim tip uwei u candidate hangto, hynrei ki ong tu symbol u dung tu prah. Ngan ong kumno kum kata ka por, nga ong em namar u la pring. Ïa, oh, kumta mo. Namar ngan ong shuh kumno, ngan pynartatien da kumwei, nga sngewthuh kam long, ong em namar tu prah dei u la pring. Oh, ka dei na kata ka daw mo. Kaba mut ki kren beit ïa u symbol. U symbol u ïeng ïa ka nongrim kaba phi jied. Ba kine kiba wan hapoh ka Voice of the People Party ki dei ban pyndem ïalade ha kata ka rukom pyrkhat jong ka party. Naduh ka sngi kaba sdang ngi la kren. Haba phi wan ban rung hapoh ka party ngi pdiang sngewbha. Hynrei lada phi ong ba phi wan ba phi ïoh tiket beit kum kata ka jingkhang kam don. Ma ïa ka tiket ka party kan hap ban da examine, kan hap ban da pynshong nongrim, nat kan hap ban thew ban woh na dong sha dong. Phi lah ban biang hangne, hynrei lada ka don ka jingduna hangne lehse ka party kan hap ban ap. Bad kumta ter ter. Te lada phi ki paidbah nongkyrshan phi ïohi kita ki baroh ha ki jingstad jong ki nongïalam. Ka long thik kum ki khun kiba shaniah beit ha ki kmie ki kpa. Nga ju ong ïa kine, ka suk ban synshar ïa ka ïing lada ki khun ki ong beit kaba leh ma phi mei papa. Ka suk beit ïa ki kmie ki kpa ba kin shim ïa kano kano ka rai. Hynrei lada ki khun ki pyrshang ban ai jingmut lang, ka la buh jingeh ïa ki kmie ki kpa, tip ïoh pat. Kim ïahap ki khun, ngin rai. Ïoh ki sngewsih, ïoh ki poi lane ïoh ki leh pyrshah. Te namar kata, kata ka rukom pyrkhat nga kwah kan rung ha ki nongkyrshan prah. Ba ïa ka tiket ngin ym shim ha lade ka jingkitkhlieh, hynrei ngin ïeh beit ha ka jingstad jong ki nongïalam. Ngi ngeit kaba bha tam kin leh ba ki lah ban pynurlong ïa kata ka thong jong ka Voice of the People Party. Namar haba phi jied MLA, phi jied MDC, phi jied MP, kam dei ba phi pynkup bor ïa u ba un leh ïa la ha la ka mon. Phi jied ïa u tang ba un pyntyllun ïa kane ka jingangnud jong ka party na ka bynta jong phi paidbah. Kata ka dei ban rung hapdeng jong ngi iwei pa iwei. Bad da kata ka lynti nga ong ïa phi, ngin ïoh ïa ka sorkar kaba khlaiñ naduh u snem 28. Phin ym i kein kita kiei ba Doctor Batskhem la pynpaw ba la sngew lehraiñ. Mo? Ha por ba ïa shad, la ïa shad, la ïa kaweh ka lama mombati. Da leit kynduh mynta pat une u la dei u kot. U la kylla kot. Te nga tharai lada ki briew hi kiba jied da ka jingkitkhlieh. Lada don kito lehse kiba shu jied ba ïoh pisa kito kim sngewthuh. Lada kiba jied da kaba pynshong nongrim, nga tharai kan kthang. Namar ka don ka nongrim kumba la batai Doctor Batskhem. Ki don shibun kiba pynshong nongrim haba ki jied. Te ka Voice of the People ka hikai ki paidbah ba kin pynshong nongrim. Bad ngi hikai ki paidbah kumno ba ngi lah ban ïoh ïa ka sorkar. Ka politics ka la sniew ha kylleng kylleng ka ri India. Mo? Phi peit ha ri India mynta, phi peit kaei kaba jia hapoh West Bengal. Mar election. Mynta ka sngi ki dang ïaroh, ki dang mane, ki dang ktah ïa ka kjat jong kato ka nongïalam jong ki. Lashai ki ong ka an na ka daw jong kato, na ka daw to, la sdang wad daw ban ïoh phet noh. Ka la sniew dur bha. Namar balei? Ka jingpyrkhat ka jong ngi ka dei beit tang ka por. Ka jingsheptieng jong kine kiwei kiwei ki party bad khamtam kine ki seng kiba synshar ïa ngi ruh. Kam dei eh ba kin duh ïa ka bor, hynrei kin duh shibun kiei kiei kiba ïatyngkhuh bad ki kam, ki kamai, ki kajih ki jong ki, kiba ki sngewthuh lada kim don ha ka bor la kut. Lehse kita ki kam ki jam ki jong ki. Namar kata ka daw ka don ka jingpyrshang ban ïalam bakla. O ban kylli jingkylli, o kata ka party kaba ïakhih, kaba ym ju poi shano shano. Lada ym dei na ka Voice of the People Party, yn ym thaw ïa ka expert committee kaba dei bad ka reservation policy. Balei ngi khlem kynthup ïa ka reservation policy ha kine ki 10 tylli ki mang? Namar ngi la tip shai ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ka sorkar ba kam kwah ban pynkylla, bad ki ong ngin ym lah ban pynkylla, hynrei ngin hap ban sngap ban pdiang ïa ka jingai jingmut jong ka expert committee. Bad ïa kata la pynpaw hapoh assembly ha ka ïing dorbar. Te balei mynta phi khot ïa kata ka all party meeting ban khot ïa ngi? Ka don jingmut aïu? Lada hangne hapoh dorbar Mawlai phi la ïa don ka dorbar pyllun. Ba lehse ka sorkar ka pan ïa kano kano ka jaka, ka pan wai lane kumta ter ter. Phi wanrah ïa kata ka mat ka agenda hapoh ka shnong. Ba ka don ka jingkut na ka sorkar ba kan leh kumta, kan leh kumta, kan ïarap ïa ka shnong. Te ka dorbar ka sngew ïahap ban pdiang, hynrei tang na pdeng kiba shong dorbar ki ong em, ngim pdiang ïa kane. Katto katne ngut. Hynrei ka dorbar namar ba la rai, baroh ki rai ban pdiang ïa kata ka jingtyrwa jong ka sorkar. La dep ka dorbar, la dep rai, une u rangbah jong ka shnong baroh kawei, la dei u dei u sordar, ne dei u rangbah shnong. U khot ïa kita ki saw ngut san ngut kiba pyrshah ban ïarung hapoh dukan sha ba ngin ïakren ïa kata ka kam. Dang don jingmut hi. Haba ka dorbar la rai ban pdiang, leh ïakren pat dukan sha, to ïakren ba dukan sha. Ka long kumta hi ka jingkhot jong ka sorkar ïa ka all party meeting. Baroh ïoh bad ka la paw hi ruh hadien jong kato ba ka Congress ruh ka pdiang, ka BJP ruh ka pdiang, bad baroh ki seng ki pdiang. Te don jingmut ïa ka ma ngi ba pyrshah naduh sien nyngkong. Te ngi ngi ba kane kan dei kaei kaei ba ki kwah ban ïakren ïa kata ka reservation policy, ka dei ban kdap noh ïa kane ka jingpyrkhat jong ka Voice of the People Party, ba ïa kata ka jingpynkhreh jong ba ngin kiar tawiar ïa ka secretariat. Halor kine pat kiwei ki mat. Mo, kawei na ki mat. To ka dei to ka Lumpong deng, phi ïa shai kato. Deng shu kwah ban kren ïa kaei kaba i Doctor Baskemene la kren ha kaba ïadei bad ka jingdawa ka jong ngi ban weng mardor ïa kito ki dkhot jong ka hapoh DSC bad MPSC. Ngi ba bun nangne ngim ïa wad kam sorkar. Ngim tip hi ruh lait kam sorkar ne ym lait kam. Ne kine ki samla kiba wad kam, kiba wan ïathuh ïa ngi. Bad kiba ïathuh ruh kumno ka long mynta ha kita ki DSC, MPSC. Kaba ki ïathuh ruh ïa kata ka jingdawa pisa bad lada ym don ka jingïathuh bad kumta ter ter. Ïa ka jingkren, ngi la kren. Ba kiba bun hi kumba ka long. Ka eh ban ïoh kam ha kine ki sngi dam sa 15, 20 lak, lane phim don ka jingithuh. Bad mynne nga la pynshai. Bad haba ngi ong kumta, ka mut ba ngi ong baroh kiba ïoh kam lehse ki ïoh da kata ka lynti. Lah ban don katto katne kiba ïoh da kaba ki pass out lehse. Mo. Te haba ngi kren ïa kata don kiba pynsngew lehse, oh balei mut ngi ruh ngi pass da kaba ai pisa se da wei. Kam mut ba ngin ong ba baroh. Teng teng haba ngi kren ïa kato ka bynta da ngi la kren, ngi la mut ban pynpaw ka poi noh sha kawei ka mat, ka ïalait noh lehse ba ngin pynshai kita ki, ban kren bniah ïa kiei kiei. Te mynne nga la pynshai hapoh Sohra ba peit haba ngi kren kumta, kam mut ba ngi ong ïa baroh, hynrei ki lah ban don katto katne kiba pass hok. Hynrei ki don shibun ruh kiba wan ïathuh ïa kaba kum kata ka jinglong ka jingman kaba pynlong ngi ba ngi hap ban dawa kumta. Phi teng teng haba ngi ong ba ka jylla jong ngi ka dei ka jylla kaba duk. Kaba duk baroh ki duk sawdong, don kiba riewspah ruh. Phi, hynrei teng teng ngi klet ban ïa pynpaw, ban ïa mention lehse ka jingkren jong ngi ïa kita kiba riewspah. Namar ka jingpynleit jingmut ka long ïa ba bun. Te namar kata ka daw ngi kwah ban pynshai hangne ba kane ka jingïakhih ka jong ngi kaba ngi ju ong ba lada mynta phim don pisa, phim don jingïadei, phim ïoh kam. Ka dei kaba wan na ki samla wad kam. Te na kata ka daw ngi kwah ban pynbeit ïa kane. Na kata ba ngin pynbeit ruh ïa kiwei kiwei ki mat. Mo, ka jingleh beiñ ïa ki nonghikai, ka kam mynder. Nga tharai ha shuwa ba kane ka election hapoh West Bengal kan dep bad ban ïoh ïa ka result, nga la dep ban pynsngew lypa ha ki jingïalang baroh shi bnai shaphang ka kam mynder. Ka kam ka ïakhih mynder ha kane ka jylla jong ngi ka la sdang naduh ka snem 1979. Nangta hapoh Assam ka la sdang naduh ka snem 1971. Ha Assam hadien ka jingïakhih ka la don kata ka jingïakut ka soskular lane ka jingïateh hapdeng ka sorkar India, ka sorkar Assam bad kine ki samla kiba ïakhih ki All Assam Student Union. Ka la mih kata ka Assam Accord 1985, 1985. Bad kane kata ka jingïakut ka jingïamynjur ka long ba ïa kine kiba rung sha Assam hadien 71 dei ban ym ailad ïa ki ba kin shong Assam, dei ban ot ïa ka kyrteng jong ki wat la ki la don kum ki nongshong shnong jong ka jylla Assam. Bad ïa ka jingkheiñ katno ki don kita ki nongwei tip da ka sorkar, tip da ka sorkar India, tip da ka sorkar jylla. Bad ki ong ba ka jingwan jong ki nongwei hapoh ka ri India, kita ki mynder ri ka hapoh ka jylla Assam ka la nang kiew na ka snem sha ka snem. Na ka 33 lak ki ai jingkheiñ ha ka snem 1993, ka la kiew sha ka 80 lak ha ka snem 2016. Lada dei mynta u 26 ka mut lehse lah ban poi spah lak. Mynta ngi tip lyngba ka jingwan jong ka sorkar BJP bad hapoh Assam bad hapoh West Bengal. La dep ban kren ïa kine kiba bun ki jingeh. Kine ki kwah ba dei ban beh lut ïa kine. Mo, ban beh lut. Te shano kine ki nongwei lane kita ki mynder ri, kita ki Bangladesh kin leit? Hato kin leit phai suk sha la ïing ne kin pyrshang ban rung ne sha kane ka jylla jong ngi kaba don syndah bad kaba ym don jingda jingker? Tang ba ngi dawa ïa ka sorkar ba ka dei ban wad jingkheiñ jingdiah thik katno kine ki don. Peit kine ki sngi hapoh West Bengal u Chief Minister u ong kumno? Lei lei wad kloi ha namar ba ngi ïoh ngi leh da ka aiñ. Mynta ka don ka jingmih jong kine, ka jingphet jong kine ki mynder napoh West Bengal bad Assam kumjuh. Te ka don ka jingma kaba khraw. Lada 100 lak ïa ki don, lada ngi kheiñ katkum ka jingkheiñ haduh snem 26, lada ngi shu buh anta, lada tang 15, 20 lak ki ïoh bsut sha kane ka ri ka jong ngi. Lyngba ki khappud, ki jaka khappud, lyngba kane ka them Ri Bhoi bad kiwei pat ki jaka, ngim don jaka shuh ka jaitbynriew. Na kata ka daw ngi ju ong kat shaba ngi leit, shuwa ba ka por kan dier, Ngi donkam ban da pyrkhat bun sien ba ngin ym ïalehkai bad kane ka bynta ha ka synshar ka khadar, ha ka election, ba ngin leh sting, hynrei ngin sngewthuh ba ngi donkam ban rai da ka jingstad ma ngi mynta na ka bynta ki khun ki kti ki jong ngi bad ka pateng ka ban da wan. Peit mynta ngi phai sha ka pule ka jangli. Sngewlehraiñ, ka jylla Meghalaya kaba long ka nongïalam kaba ha khmat mynshuwa ki por kiba mynshuwa, kiba bun kiba stad kiba shemphang ki wan ha Shillong ban pule. Hynrei mynta ka her kata ka kyrdan pule. Bad da ka jingpyrshang jong ka sorkar ban pyni ba ki bun kiba pass, khamtam ha ka matric, ba ki la pynleit jingmut tang ha kata ka pass percentage, ki la pynhiar ïa ka standard, ki la pynjem pynsuk ïa kata ka rukom ïaleh exam. Kaba don kiba ong ïa nga Bah Ardent, mynta ka eh ban fail ha Meghalaya. Ka eh ban fail ha Meghalaya. Mynshuwa por shi te eh ban pass. Mynta ki ong ka shem jingeh ban fail. Namar la shu ai hukum ba dei ban pynpass kut. Na kata daw ki khynnah jong ngi mynta kiba ïaleh MBOSE, kiba kwah leh CBSE kim lah. Ki leh ki test ba pher pher kim lah. Namar kam don kata ka competition. Kam don shuh kata ka competency. Nangta kam don shuh kata ka rukom hikai ban pynpoh ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong ki khun ki kti ki jong ngi. Ban long kata ka jingmut jingpyrkhat ban long critical lane critical thinking. Em, kam don shuh kum kata. Ngim dei ban shu kheiñ sting ba ka kut mynta, ngi dei ban da pynshong nongrim balei ka long kumne. Don mano re mano kiba kwah ban pynhiar ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Namar ban ïakop lehse, ban ïacompete bad ngi, ym lah, pynhiar tan lang ïa ngi sha trai, pynsuk khnang ba kito kiba stad kin leh sting, uba ju dei ban khreh kot 8 kynta u khreh noh tang 4 kynta la pass ne. Ka pynsting ïa ki khynnah jong ngi. Bad kumba don kiba ong ïa ba nga shongkai kine ki sngi ba ki nonghikai ki bym dei na ka jaitbynriew jong ngi ki ong ba kane ka jingleh jong ka sorkar ha kane ka kti mynta, nangta kine ki 5 snem, ki khynnah ha kine ki 5 snem ki la destroy ïa ka career ka jong ki. Mut ka la kut ka lawei ka jong ki. Tang namar kata ka rukom leh ka jong ki ban shu pynkiew skong jubor ïa ka sorkar ha kaba dei bad ka jingpass bha jong ki khynnah. Mynta ki sarong ba shu mih result matric, oh, ki kop, ka u chief sa kop ba ngi la kiew. Hynrei ka jingpass ka bym don ïa ka quality. Ha kane ka juk kaba mynta kam don jingmut tang ba ngin shu nang. Nga kren ïa ki mistri Khasi. Oh, peit, nga sngewtynnat ba ngan i ba ki la don ki Khasi kiba tbit ban trei ki kam tiles. Mynshuwa te shem jingeh. Hynrei nga ong kaei ba donkam, phi donkam ban pynjanai. Ban shu nang kam pat biang ha kane ka juk ka jong ngi mynta. Namar ki briew ki wad ïa kaei kaei kaba jana. Te ngi hap ban pyni kein kum ki nongïalam. Ngim dei ban shu ong, oh, biang kumne, em. Phi donkam ban pynjanai. Hikai ïa ki khynnah jong ngi ba kin trei shitom, ba kin ïoh ïa ka jingïeit jong kine ki nongai kam. Oh, haba phi nang kumta phin ym kyrduh kam. Dei kata ka kamram jong ngi. Namar ngi kwah ba ki khynnah jong ngi ki lah ban compete bad kiwei pat. Lada phi don ha kato ka bynta, lada ka dei ka sports, pynjanai. Hynrei kumba ka long mynta kam don kum kata ka jingpyrshah. Oh, ki sarong ban ïathuh ïa ka roi ka par. Bad ki pyrshang ban ong ngi ba ngi dei kiba pyrshah ïa ka roi ka par. Ngim dei ba ngi pyrshah ïa ka roi ka par. Ngi pyrshah ïa ka roi ka par ka bym pynmyntoi ïa ngi u trai muluk u trai jaka. Vivanta, Marriott, haei kita ki jingmyntoi ki khun samla jong ngi kiba ïoh kam? Ïoh tang itu ki kam ba thoh kyrteng receptionist, ïoh tang ka kam pynkhuid kamra, ïoh tang ka kam khliap jaiñ, kam manager, supervisor, ïoh ka khlak jait. U baheh jong ki, u ba kren ka ktien tohmet, kiba ñiew beiñ ñiew poh, teng teng ki jong ngi ki hap shu shah ksew namar bym don. Ha ka jaka jong ka MCCL, jaka ban pynkhlaiñ, leit rah da ka seven star hotel. Te mynne nga kylli ki nong Sohra, phi kham lah kaei? Ki ong kane lei te ngi la ïap kein ma ngi kiba leh, kiba buh homestay, kiba pyrshang ban kyntiew. Haei kata ka jingmut jong ki? Ha ki sngew sarong ban wanrah ïa kita ki mega project. Phi wanrah lei kita ki mega project, kiba Khasi jong ngi ym lah pyntreikam, hap pyntreikam da u bar na bar. Wanrah da kiba rit sa ba lah ban trei ma ngi. Ka dei ne ym dei kata? Kata ka dei ka nongrim ka jong ngi kaba ngi buh nyngkong ïa ka jingmyntoi jong u trai muluk u trai jaka. Kata ka dei ka jingïapher, kam mut ba ngi pyrshah ïa ka roi ka par. Hynrei balei ngin jied ïa ki mega project ha kum kane ka por, haba ngim pat don ki briew la jong kiba biang? Mynta phi sa ai daw pat lem lum don de u trai muluk, hap ai ruh ha. Ki plie kata ka ïew poh pulu haduh mynta kim pat lah ban pynïaid. Haba kut kata kan sa leit sha ka kti jong ki khlak jait. Ïa kano kano ki design ïa ka project ha kata ka rukom ba ki jong ngi kin ym lah ïa ka por. Ki shisong sarong ba ki la lah wanrah kata ka 10 klur, ka 100 klur lane ka 1000 klur. Kan myntoi aïu kata lada ma nga ma phi? Mo, ngim lah ban ïoh shi myntoi. Nga leit sha Jaintia Hills, oh, ki i ki sur ki bha, oh, sngewtynnat kein. Te balei ba ki sngewtynnat ban wanrah surok namar ka dei ka kam ba kin trei. Kata ka dei kaei kaba ngi pynpaw ïa ka jingpyrshah. Ngi kmen ban i ki surok ba. Hynrei ngi hap ban buh jingkylli balei sngewtynnat te ki surok mo. Ba ka dei ka kam kaba nga ju trei. Na kata nga pynleit jingmut. Ym dei ba nangta paidbah dei ba ngan ïoh. Na kata wah shano bym don surok ban thaw khnang balei ba dei ma nga hi te uba pyntrei. La kumta te ba phi ruh u lah hi ong ban leh kumta. Te namar kata ki paidbah ngi hap ban long ki paidbah kiba stad. Ka Voice of the People Party ym dei tang ba shu ong daw, ka da don ïa ka nongrim haba ngi kren. Ka da don ïa ka nongrim ban i ba donkam ban kyntiew ïa kane ka jylla jong ngi ryngkat ryngkat ban rah ban kyntiew ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ym dei kumba shu long mynta. Mo, ba ka jinglong jong ka roi ka par ka wanrah snem ïa ka influx, nangta ka pynmyntoi ïa ki briew kiba nabar, ba ngi ngi long tang ngi long peit kai. Katei ka lum Nehru, ngi leit picnic, mynta ngi dang ïoh ban leit picnic, ngi siew katto katne mo, bai rung hangtei ngi la ïoh. Naduh mynta ym ïoh shuh ban rung, kito kiba kwah ban wai, ban pynlong, ban pynïathoh, ban khwai ïathoh ruh mynta ki ong la shem jingeh. Bad hadien la dep leit ten, ym don shuh ba lah ban leit tur namar ka dor ka mur. Nga tharai ngin ym lah kot bor shuh. Te namar kata la ngi hap ban kren. Ngi hap ban pyni kaba kum kane ngin ym lah ban pdiang namar kam pynmyntoi. Lada ngim pat nud ba ngin pyrshah ïa kiba kum kine kiba pyrshah ïa ka jingmyntoi ka jong ngi. Ka mut ka myntoi ïa kito ki nongïalam jong ngi ba kin ïakhun ban ïoh ïa la ka jong ka jylla ban synshar hi da lade lade bad ban pynthikna ba kane ka jylla jong ngi kan dei ka jylla jong ngi ki trai muluk ki trai jaka. Ka dang bha ba don hapoh Assam hi. Lada kwah tang ïa ka roi ka par kaba kum kata kaba ngim ïoh jingmyntoi, khot da kawei ka company kan wai ïa ka jylla Meghalaya baroh kawei, kin lah ban wanrah. Ai Tata Company, ai Bajaj, ai kine kita ki lah ban wanrah ïa ka roi ka par lada ngi shu hun ban shu ïohi khlem da ïoh bynta ïa kata ka roi ka par kaba wan na ka jylla ka jong ngi. Namar kata kum ka party ngi don kine ki nongrim kiba skhem, ngi kwah ïa phi ki paidbah ba phin ïai skhem bad ka party. Bad nga sngew ba haduh 28, long kaba long, jia kaba jia, ngin ailad ïa ka Voice of the People Party. Naduh 28 sa sdang ban bishar kein. Mo, sdang ban bishar naduh 28. Mynta ban ïa bishar ïa ka VPP ban pynïaryngkat kyrdan bad kine ki party. Bishar te nga sngew ka long ka jingpynïaryngkat kyrdan lehse ka bym shong hok bym shong nia. Namar ngi dang don tang khyndiat ngut eh kita ki MLA hapoh Assembly kaba ngin ym pat lah ban thaw pyrthei. Kam pher ïa ngi lada ki ong kiba heh tngam. Kam pher ïa ngi lada ki ong bang nia. Ka dang bha ba ngi ai ïa ka ktien kaba bang kaba thiang kaba nga ju ong sha u paidbah ban ïa ba ai ki kam kiba kthang. Hynrei ngin sa ai sha u paidbah ïa ki kam kiba bang naduh u snem 28 shakhmat te. Ai lad ïa ngi. Namar kata ka daw mynta ngin hap ban pynshai, pynsngewthuh ban tei ka jaitbynriew ha kiba bun ki liang, ha kiba bun ki bynta. Ngi khih katne ban wanrah ïa ka jingïatylli bad mynta ngi ïohi ïa ka jingïatylli. Leit kiew sha Jaintia Hills u prah u sawa, hiar sha riat sha war u prah u sawa, hiar sha them Ri Bhoi u prah u sawa, leit sha ki bynta jong ka ri sepngi, ka ri ka jong ngi u prah u sawa. Bad haba ïakynduh para nongkyrshan prah ngi kum ki nongïalam ngi ju ïohi. Oh, teng teng ka jingrhem, nga da ithuh kata ka jingïeit ba ïakynduh para nongkyrshan prah teng teng ha dukan shai ïaknieh ban siew bajar ruh. Dei ne ym dei ne? Prah sngew ïeit palat. Kata ka dei kaba ka Voice of the People Party ka la trei ban pynrung ha ngi ïa ka mynsiem jong ka jingïeit, ka jingïaburom bad ban weng ïa kata ka jingsngewdong, ka jingsngewthaiñ, ka jingsngewkynhun balang bad ban ym ailad da lei lei ruh em ba kata kan long ka daw. Namar ka sngewsih ka long ba ka politics ha kine ki khyndiat snem ka la hiar haduh kata ka bynta ba kam don shuh ka rain ka rem ban ïa canvass election para balang ruh. Para kynhun balang ne, para thaiñ ne, para dong. Te ka long kaei kaba sngewsih. Nga ha Nongkrem nga la ju kren ïa kane. Mo? Nga ong nga dei u Khasi nyngkong. Nga saphriang ïa ka jingngeit Khristan, ynda nga la sngewthuh. Ngam lah ban ong ba nga dei u Khristan nyngkong, nga dei u Khasi. Bad ha kane ka kam ngim lah ban peit kumta. Ba ban ïa peit, oh, bym don ha kajuh ka balang, lane, oh, bym dei u Khristan. Namar lada ngi treikam, lada nga ïaid mynta ha lynti ha Syngkien, lada nga ïeit sha ka jaitbynriew, ba lada nga don bad kata ka jingsngewkynhun balang, lada nga shem ïa u briew ba shem shitom ha lynti ha Syngkien, mut shuwa ban ïalap nga hap kylli, phi don balang ïa ma phi? Oh, ngim dei ha kajuh ka balang mo, ngan ïaid noh. Kum kata ka jinghikai. Ngim kwah kum kata. Ka Voice of the People Party haba ïohi u doh u snam la jong, shnong pra Khasi, kane ïa dei ka kti jong ka jingïarap. Kata ka dei kaba ngi kwah ba kan wan biang kata ka jingïatreilang. Kiwei kiwei ki jaitbynriew ki long kumta. Ngim dei namar kata ban bakla ba ngi donkam ban sarong ïa la ka jong ka jaitbynriew, la ha ka jingïatreilang, la ha ka jingïeit. Ngim dei ban ong, oh, ngi ki Khasi, sangeh noh katu ka rukom ïathuh khana kaba pynduh jingkyrmen, kaba beiñ, kaba khoh ïa la ka jong ka jaitbynriew. Kine ki long ki jingïasyllok. Namar kata kum ka party ngim ngeit ïa tang ha ka election, tang ha ka vote ba ngin ïakren. Hynrei ngi ngeit ban pynkhlaiñ ïa ka jaitbynriew lyngba ki jingmut ki jingpyrkhat ki jong ngi. Ai ba ki jingmut ki jingpyrkhat jong ngi namar kata ki long kiba khlaiñ. Bad ngi da kyrmen skhem ba kane ka election kaba mynta, mo, kan pyni shisha ïa ka jingskhem jong ki paidbah nongkyrshan prah. Mynne ha Sohra nga la pynpaw ïa ka, don kiba la phone ïa nga ha kine ki sngi. Ïa Bah Ardent, balei uta u ïadait shi dait ta ka borti blue? Shu u ïa siew uta. Nangne shakhmat katba nga meeting lum beit ngin sei ka 10, 20 tyngka. Ba kaei ba sngewtynnat ne ka long ki naya mo, ki pisa nar ki mih mynne. Katu kam dei ba ki ai ba long ba ki don, ka dei ka jingïeit kaba ki paidbah. Lada ngi la lah mynta ban ïoh ïa ba kat kata ka jingïeit, ngi tip ba ka jingïeit hi ka jop pyrthei. Nga sngew ba sdang don ka jingmih na ka liang jong kiwei ki party ki ong ngin ïoh une u UDP, une u VPP. Ngi hap ai une u ïoh na spah. Kumar. Ngi siew pdiang da ka bribe mynta la pdiang shu ka jingtam noh. Imat ha kine ka ban pun ai pdiang da ka blanket sngewdon lane da ka bed cover. Kane ka mih na ka jingrhem. Balei ka mih na u paidbah, na u paidbah u la sngewthuh ïa ka nongrim. Teng teng paidbah u peit ïa ka rukom kren jong ki kam shong nia shuh. Ba shu daw ïa ki, shu daw ïa ki. Te namar kata daw ngi ruh ngi ong ngin hap hi ban pyni kumto hateng hateng. Khnang ba kita kiba peit kiba bishar kin sngewthuh ba kane kam dei kaei kaei hynrei ka dei ka jingpyni ïa ka jingkloi ka jong u paidbah. Mo, kloi jong u paidbah ban ïehnoh ïa kata ka lynti kaba rim kaba u khmih lynti ban ïoh ei ei na kita ki candidate hynrei ban ïa synñiang, ban ïa pynnoh na ka bynta ban ïa don bynta lang ha kata ka jingïakhun, ka jingïakhun ka jing ba ngin ïoh ïa ka jingkylla, ïa ka jingjop. Te kane ka por kaba mynta ngam kwah ban kren jrong, nga ngeit katto tylli ki mat kiba ngi la pynshai. Te mar shu kut kane ka exam kine ki khynnah tur sha secretariat. Te ka lah ban long 10 tarik, ki 11 tarik ngin sa pynthikna lano ki kut ngin tur. Ba ka jong ngi sha secretariat ka long ban dawa kine ki 10 tylli ki mat kiba ngi la leit ban pynsngew kylleng kylleng, nga ngeit ba bun na pdeng jong phi phi la ïohsngew. Ka jingmih jong u paidbah ban khet tawiar ka secretariat ka dei ban pyni ba u paidbah u mynjur ba u pdiang ïa ka jingïaid lynti jong ka Voice of the People Party. Bad u paidbah u don ha syndah jong ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Bad ngin pyni ïa kata ka jingsngewthuh ka jong ngi kum ka jaitbynriew ba katto ka la biang kiei kiei ki jingleh palat pud ki la dei ban kut. Hashwa ba ngi ngin shim ïa ka bor, kiei kiei ba ngi dei ban pyndep mynta ngin hap hi ban pyndep kum ka party ryngkat bad u paidbah. Te kine ki long ki jingpynkhreh ka jong ngi bad ki jingïaid lynti kaba ngi sngewtynnat ban tip ba ki briew kiba nabar jong kane ka jylla, kiwei pat ki jaitbynriew mynta ki sdang ban ïakren ïa ka Voice of the People Party. Ka Voice of the People Party mynta ka dang don dang khyndiat snem. Hynrei ka dei ka party kaba la tip ha baroh kawei ka ri India bad shabar jong ka ri India. Ki briew kiba don shabar jong kane ka jylla jong ngi ki la buh lypa ïa kata ka jingkhmih lynti ka jong ki ba ha kane ka election kaban wan ha Meghalaya kan dei beit ka Voice of the People Party kaban synshar. Te ngin hap ban ïatrei shitom katla katïai ban pynthikna ba ka Voice of the People Party kan synshar bad kan ïoh ïa kata ka jingshaniah kaba khraw na ki paidbah kiba nym khmih lynti ei ei hynrei ban khmih lynti ïa ka jingshakri kaba hok kaba khuid kaba janai naduh u snem 2018. Kine ki long ki jingpynkynmaw, ki jingïasyllok ka jong ngi bad phi ki paidbah nongshong shnong hangne hapoh Mawryngkneng bad sa shisien ka long ka jingkyntu ka jong nga. Ngin leit sha la ki ïing ki sem ki jong ngi. Ngin ïasaid ha ka jingduwai ka jong ngi. Duwai lem na ka bynta jong ngi. Ïa lade shimet mo kumba nga kren bad kumba ka long. Tang namar ba ngi hap ban kren ïa ka jingshisha. Tang namar ba ngi sngewbha ba ngi ïeit ïa ka jaitbynriew. Ngi hap ban buh ïa la ka jong ka jingim ha ka jingma. Kumba phi tip mynta, ki don kita ki jingpynngem, ki don kita ki jingpyntieng ko tympa. Hynrei na ka liang ka jong nga kum u nongïalam hi, ong nga la sdang ïa kane ka lynti mynta la bun snem. Bad ngi la i ba mynta kane ka jingkyrmen ka don ha khmat. Ban ong ba ngin sangeh noh ban kren ïa ka jingshisha namar ba ka pynthut lane ka pynwit ïano ïano, ngin ym hap ban sangeh. Ngin hap ban ïaid shakhmat. Lada ka long ka mon ka jong U Blei, 28 shakhmat ngin synshar. Bad lada ka long kumno kumno ruh kum ki nongïalam ngin ym kynran dien. Kan ym don kano kano ka bor kaba lah ban pyntieng ïa ngi ba ngin sangeh noh ban kren. Mynne ruh la don hi ka jingpyrshang na ki katto katne ban maham ba ngim dei ban kren ei ei ïa ka hima, ïa ki kam hima. Hynrei ngi la kren bad pynshai. Bad kaei kaba sngewtynnat ka long ba ki paidbah Sohra kumba long mynne ki da pynpaw ïa ka jingsngewnguh ba ngi ngi leit ban pynshai ïa kaei kaei kumba ka dei ban long. Khnang ba ki paidbah kin ïoh ïa ka jingshai. Ngi hap ban ïaid lyngba ka lynti kaba eh. Ngi hap ban mad ïa kita ki jingshah byrngem. Lehse kata ka jingma kaba kumba ka long ïa nga mynta bad ha ki snem ki ïa ka la nang kham khraw. Nga sngewthuh ba katba ngi nang jan sha ka 28 kata ka jingim ka jong ngi kan nang don hapdeng ka jingma, hynrei ngin ym kynran dien. Namar ngim lah shuh ban kynran dien da kumwei pat. Namar ka thong ka jong ngi hi ka long ba lada ngi kynran dien hi, lada ka jingkylla ka mon ha u 28 kan ym wan shuh lano lano ruh. Nga jong ba lada U Blei um jubab ha u 28, um jubab shuh ïa ka jingduwai. Namar kam don lad shuh hadien jong u 28. Te na kata ka daw ngi dei ban ïeng skhem ha kane ka nongrim. Ngim dei ban artatien ïa ki nongïalam kiba ngi la shaniah. Ngim dei ban artatien ïa kata ka jingtreikam ka jong ngi. Hynrei ngi dei ban don beit tang ka jingngeit kaba skhem kum ki nongïalam ba ki nongïalam jong ngi kumba ka long kin ym shukor bad ngin ailad ïa ki shisha naduh u 28. Kata ka long kaei kaba ngi donkam ban sngewthuh kum ki nongkyrshan jong ka Voice of the People Party. Ïa kane ka por kaba mynta, kum ka dak jong ka jingpynskhem, kum ka dak jong ka jingkut jingmut ba ngin ïaid da kane ka lynti haduh ba ngin ïoh ban kheit ïa u soh jong ka jingjop. Ym tang ban pynjop ïa i dok bad skhem ha kane ka election shiteng samoi, hynrei ban pynjop kham bun, ban pynïoh ïa i kham bun ka vote ban ïa ba ngi pynïoh ha ka snem 24. Tang kata bad ba kan ïaineh ruh haduh u snem 28, ka thong ka jong ngi ba ngin krup ïa ka bor synshar. Te kum kata ka dak, kum kata ka jingkhmih lynti, kum ka jingkyrmen, kum ka jingkut jingmut, ngi dei ïeng lang bad ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ban pyrta ïa ka shap ka jong u Prah. Bad nga kyrpad ïa kita kiba don shatai ruh, ale lang shane, khnang ba ngin ïoh ban pynmih ïa ka sur kaba jam, ka sur kaba tylli kawei, ba sa shisien ka shnong Mawleng kan ai ka jingkyrshan kaba kham khlaiñ. Ngi la i, ngi la mad, ngi la i ki nuksa kiba bha kiba i Doctor Ricky u la pynpaw haba ngi la ai ka jingshaniah. Sa shisien ngin i ki kam kiba kham khraw. Bad ngin sngewsarong kum ka jaitbynriew ba ka sorkar India kan i ba pleng ka Voice of the People Party ka don shibun ki nongïalam kiba tbit. Ki la sei nyngkong ïa u Doctor Ricky A J Syngkon, u briew uba don ka jingkitkhlieh, uba ïai bud dien ki kam jong ka jylla bad jong ka jaitbynriew. Bad mynta ngi phah biang bad sa shisien ïa une u riewstad, u riewshemphang, u political scientist uba sngewthuh ïa kane ka mat bad kane ka bynta. Bad ngam don ka jingartatien ba ka sorkar India kan lyngngoh ba kane ka party ka don katne ki briew kiba shemphang, kiba don kata ka thong ban ïasaid, ban rah ïa ka nam ka burom. Bad ngin ym leit shapoh Delhi da kata ka mynsiem ba ngi hap ban shaniah hangno hangno. Hynrei ngin leit sha Delhi ba ngin ïasaid ïa la ka jong ka hok kum kawei na ki jylla kiba don ha ka ri India. Ka ri India ka don la ka jong ka history, ka shong ha ngi ba ngin nud ban kren. Kam dei ban nang ban kren kumba don kiba ong, hynrei ka donkam ruh ban nud ban kren. Lada phim nud ban kren, ka jingnang ban kren kam don jingmut. Ngi donkam ban nud ban kren ba kane ka dei ka hok ka jong ngi. Ngi khlem ïeng pyrshah ïa ka ri India. Ngi khlem don kata ka rukom pyrkhat ban ïeng pyrshah ïa ka ri India. Hynrei ngi wan ban pynpaw hi ba kane ka dei kaba ngi donkam ban ïoh kum ka jylla bad kum u MP uba ki paidbah ki la jied, ngan kren ïa kane bad ngam artatien ba ka ri India kan lyngngoh shisha. Ka nong ani shisien ïa la i to mynta sa une uba ki wanrah na kane ka, ba kata kan rah ïa ka burom ym tang ïa ka party, ym tang ïa ka nongkyrshan jong ka Voice of the People Party, hynrei kan rah ïa ka burom jong ka jaitbynriew. Sa Sa shisien pat ngin ïoh ïa kita ki nongïalam, la ka long ha Delhi, la ka long ha Assembly, la ka long hapoh District Council. Bad ngin sei ruh ïa ki nongïalam ha la ki jong ki jong ki bynta kiba long sha ka burom ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ha kane ka por ngin ïa pynkha lang ma ngi ïa ka shap jong u Prah bad ki nongïalam jong ka party ryngkat bad ki nongkyrshan kiba ïeit ka jong ngi ha kane ka miet kaba mynta. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Sa shisien. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei shibun, khublei shibun. Na ka liang ka party ngi ai khublei ïa phi baroh ki nongshong shnong kiba la pynlait por ban wan ban sngap ïa kane ka jingïalang paidbah ka jong ngi. Kumjuh ruh na ka liang ka party ka ai khublei ïa ka paw dorbar ka shah ïa ngi pynlong ïa kane ka jingïalang paidbah ïa ka unit jong kane ka shnong Mawlai Mawkhan, i president i Bah Batskhem Nongrum, i secretary i Bah Krishan Mawlong, Bah Always Lakhiat, lem ka team ka jong ki ki la pynbeit pynbiang ïa kane ka jingïalang jong ngi. Te ha kajuh ka por ngi pynbna ba kane ka jingïalang ka la wai. Khublei shibun hi baroh. You want a scooty?